Usembut Menteri Rangba Kajela uba Prestun Tensong uba long kumukong san menta kasngi ka khat khandai tare uno pra ulalet ban pli ya artli ki mau nong rem ban shnai ka surok ka bana maulai nong lum shanong pedeng bat ka we na maulai mot siar sha jayur ki baha hapo ka maulai constituency hakate ga jinglet pli mau nong rem lai dan lang uba te bor pathau ku musembut kong san uba deru MDC ka maulai rengkat kirang ba shnong jong ka shnong maulai mot siar jayur nong lum nong pedeng rengkat kiwe kirang ba shnong ki shnong ki baha hapo ka kentot jong ka maulai hakate ga sngi uba prestun haba ajing kreng lai thu ba hagi khandiat banai baladam udap la gajing sngosi gajing sha khantho hagi social media ba ka sarkar ka long ka ba matla namar gajing sniu sha ba parat ka surok maulai handrei udai thu ba gajing sniu ka surok de namar ka don ka jinya tungkho hapdeng ka PHE bat ka PWD ka ba mon ka jingdon kam me ka bat ka surok ka don ha ka jinya tungkho shu na kaleng ba prestun ulaya ro e jing tre shi tom jung ba te bor pathau e ki jing tre jung u ha ka shna maulai par ha ka ju ka sngi ulai jurep ya ka surok maulai na FCI sha maulai pom Chief Minister jung Arunachal ya ai kublai bangau ong ka jing itenat ke Shillong ka pala imat uyat sikelenti ke bakam kendong wong ka jing sup kelentiat bat ka jing khuj bat ka surok ka babet ka babiang Devi wat kibanabar kiwan ya gaban ya ro ya kasor Shillong ke jungi nagadau ngin yai pene ya ka burom jong kasor Shillong barakwe ka bakentup ya ka maulai bat kini kisnong baper kata kajing angnut jungi nakaliang ka sarkar menta ibat tebo la mention kadon kaneka sanction ki melayo ru ka bang ilaya khot tendar menta nang ne na maulai bypass ngin poi satai siapo ka airport umroi layo sanction san pauklur bat arpu san klur kawai ka CRF kawai ka mengile lengba jongka donor ministry yo nyau ko san klur bat yakane ko mo pi muslim shu bangin sedang ban pentrekam naman ngikwa bakan yaj ba bangiong ka VIP route lan ka bypass la syai la sisngi mdon kamsu bania nang de na main road tang nang katagalian lasuk la jia kumnu la si ka jingking jung yang ti hadam namar mentangi la penkre ban penkriya no e ka lain jong kate ka jingking apo dam ya kane nakaliang pludi ngidang ya penkre te hakaju ka por ngin sna ya kane ka mga opi ya ka VIP road ka bania nang ne na maulai bypass ban poi bej seti sha umroi te kan long ka jingker ku ka bakrau ya ka thain maulai porok ka we ngakar men scam kan long ta bat ndai tangi ki no maulai ngrei ya ka sor Shillong porok ka we